Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Hakawai ka video kabla mi na sorba Bengaluru bat kabla postet baha ki rensan social media la i uwei khynnah ubala penmi ka khlieh jong u na kawai ka kali jong ka sunroof jong ka kali SUV kabrang ya lengba bat kabla Tyngkhuh na ka khlieh jong ni khynnah bat kani kata ka barrier kani kala ja menchi sngi kabla wanra ro ya ka jinglengo ya ki babon baha ki Bri U uniu khynnah Maria Tyngkhuh ulahap no asyapo jong kani ka kali katba ka kalipat kadang ya chakmat hadu bala penmi ya kani ka khubor empat tip setia uwei uniu khynnah bat ru kumnu ulong mentah tang baki babon ha social media kila kerpat ya ki long kmi bat ya ki long kpa bakin long ki bahusiar bat ru bakin namsha setia ki khon jongki ban penmi ya ki khlieh jongki shabar khnam ban like na ki ki jingjia ki basnosi kumbangi lai i hakini ki video ki bala sapriang stat